Barok-barok ki khana man kasngi ki yarkhe ba upong ki Juti Bajot bat omdan batep ba kita ki Juti Bajot ken pen kalai ka ching im chang o kani kade ka ching to khana sipang wei khuna ba kerteng ucushwa chusalia wala da usar khe ben man kasngi hagi para kelas chang o man kasngi umi nalayeng man yak chat kumbalai kilometer ai ban poi sa skol ka kme chang o karik patuk ka batrai stam ban pendap ya ka bam hayeng ucushwa yo I ba ki Juti chang o kala chat dai chupa ka kme chang o ba kan penthet ya u da ka batmai mar utip ba ka kme chang o ka chinchar batang man pendap ya ka bam hayeng man kasngi haba upoi sa skol ki khana ki apet ya ki Juti chang o bat kia samarkhe kia kali balai man pha the no da ka wei Joshua ya thu ya ki ba dan pisa ki khana kia kran ben kumno me wan sa skol tang ka pisa ban the Juti skol ro mem dan Joshua usngap mar kam man toy ban ya thu ya ki na mar kem sngaw thu ya ki ching tok chang o mar ba ki ya pet ya byang te kumno hi ken tep ya ki ching kardo chupan sngap ya ki kapakong san ha ka ching im chang o ka dai bet ka ching pule Joshua udah kena abastat baminat ha ka ching pule wan testa sa skol man kasngi baro kinong hikai ki iet ya o hakawai kasngi kawai kanong hikai chang ki kalakali pikwa banlong ayu lasai lasisngi baro ki khana klai chubab halaki chong ki chubab kapoi sa kapali Joshua ban chubab Joshua pipat pikwa banlong ayu Joshua ula chubab ngakwa banlong doktor balai pikwa banlong doktor ngakwa ban yarap ban smart ki baduk bakardu baro ki para kelas chang u klayar khe balai phiar khe lakali kanong hikai wai na ki ulaong kumno ukwa banlong doktor ban yarap ki baduk bawat tang ba unthe Jutiru dan pisa kanong hikai kalong sngap wat yar khe baro kilaya sngap kapet ya Joshua sisa ki Juti chang u kilachot Joshua uthangyong namar ba usar khe ben hakmat kanong hikai chang u kata kanong hikai kam ong ai ya u klapha ya u ba unshong hakastap ka babut habadai ka morning assembly kinong hikai kla ong yo ki khana baro ki khana ki deban biang ki uniform baro ki khana kla penbet bahaya lade Joshua ulapet ki Juti Bajot kawai kanong hikai kla khot yo Joshua ban wan yang hata khmat baro ki khana kla phai ka khmat cha Joshua da ka ching sep ting ulalaj kata kanong hikai kla ong pechani baro pidai ban long kum Joshua wat la ki Juti chang u ki chat re chupa ban wan testa sa skol para kelas chang u kilalango kinang mot bakata kanong hikai chang ki bakan ong ba dai ban wan sa skol la ki Juti Bajot handrai ka yaro pan ban Joshua usngu yo men sim namar ba kinong hikai chang u ki klam dam ya u habala wai skol ka neng ka slap Joshua ula poi sa ying ka kme chang u ka pet ya u bu la che ki mucha chang u namar ba ka Juti chang u kala chat ka isen ya u kala ong khun ngan sa the Juti ya phi da ka wei Joshua ula ong hamlelai mei thet chua ki chingbam ki Juti ki dang long bangan phong Joshua man kasngi ule sa skol da kita ki Juti Bajot hakawai ka step utang supoi sa skol Juti chang u kila la chindan Joshua ba ula pet ki Juti chang u kim long shu ban phong wa ban yat klam Juti bala dai ka morning assembly baro ki khana ki pet cha u ba u yat klam Juti kinong hikai kilawan kisngolongo balai kita ki khana ki pet ya Joshua kanong hikai kilakali Joshua balai pimpong Juti Joshua da ka ting ulaong kimlong shu mes bangan phong wan yang hang ni hakmat Joshua unang tharai bu unyo punishment ndrai kita kanong hikai kelas 7 ban da ka Juti thamai kla ai ho Joshua bu un phong Joshua ula kamen palat bu ula yo Juti thamai la ai khublei kata kanong hikai chang u Joshua ba ula poi sa ying ula laj man ya thu ika kme chang u ba ula yo Juti thamai ka kme chang u ka kamen ban yo I u khun chang ka ba u kamen ula sim ya kita ki Juti Bajot chang u bat ula bu bha ya ka kme chang u ka kali blai khun pim brat no kam long shu te ba pin phong hoj mei tang bangam brat ngan bu bha kisngi kisnam kinang yaj Joshua ula nang he ula poi sa ki kelas ki pakham he utresh tambat uminat da ki ching puli upas bha ki exam bat omdan manur ban tam ya u Joshua ang nut pun long doktor da ki ching yarap chang kinang hikai chang u la yo shisha ban puli doktor sem la pansap kalat pa uyo utresh tambat ula pendap ya ki ching puli chang u bat ula long shisha kumba ukwa batang ma u ba he kerdan na baro ki para kelas chang u haba ki tep ba Joshua ula long doktor ki singole rai na mar men chua kila da ban kran ben ki ben ya u kila lej ban pan map na u mar ki sngo thu men ta kila hab don kam ching yarap na u
ka keme chang u ka no ka sngau sarong na banta u khun chang ka baka klam poi perkhat ba unyo asisha kat kata ka kerdan uchoshwa ula shem ya kita ki Juti Bajot chang u ba ula bu na du menshwa ula ong ngasngau kemen baki Juti Bajot changa ki klam khanglat bangan yo ka chingchap kane ka chinga to khana ka dai ka ching ai min se mengi baka ching dop kam dai ka ching khang ka ban khang linti yangi relada ngi long ge batristom klam pap ngi la ban pendap ya ka thong perkadai ru ka ching snang mangim chudai ban iban ya ki wei mar la shai ka sngi ubriu bangi iban menta yo le se un long ban yarap yangi ka por bangi don kam Kublai si pun pi wei ching kershan sopi lada pi sngau tanat ikane ka ching to khana wat klat ban like subscribe comment share ka ban longkum ka ching ai min sem sopi kublai si pun